Ki parabunget baroh bat ki parlok ki ba sngap igani ke Bible study ke bakum ke balang ni ke Balang Lumshyiap Presbyterian Church Jingwanpat pdeng jong phi leng bag YouTube channel jongka ni ai khoblai phi ha ke kerteng ke bakrau bat badon bortam ke jong trai bat nong pnem be jong Jesus Christ ban ngit skamba phi yo igi jingker khu no blai kat ba pinang sa score na kawai ke por si kawai igini ki Bible study ki bakum ka balang ni persyang ya ka ban wan ra pdeng jong phi ti hagini ki tayo ki baladap ngila yo ban puli ya ka gospel Mathaios kala nong ka bar sau na do ka khot ka baning kong tater hado ka khot ka ba sau fu ar ndrei ngila skip no khandiat ya kita ki benta ki badai kum ka jing pen I jong trai Jisu phang kumno bangin itho iki ayom bat ki por te kata ka dei ki khot ka balai fu ar hado ka balai san nang ta ki khot ka ba lai fu nyo hado lai fu khandai bat ka balang sa pat ki khot sau fu san hado san fu wei te tungin ya doi atrai blai bok pa jingi bhabneng nyai ngo eme na kabenta me play pat ikala ngi sasin bokum ka balang nyo ban penlong ni ka Bible study ya ka ba nyo ban pen poiru lengba ka YouTube channel lengba ka internet kur khu ganrat ya ni ka por kat bangi puli pat ya ni ka gospel Mathaios kan ka bar sau ka balong sisha ka gospel ka ba dan dor yangi kom ki runget bat hot na kabenta ki brio ki badang ko ban sothu sisuru ya ka jingit pistan bat kani ka lennong ru ka balong sisya ka lennong ka ba trai Jisu kran bnia phang kata ka Jingwanpat ka jong u kan sedang kumno kan ja kumno bat kan kut kumno hoi da trai ka ban beteng ru sikal nong ka san namar kata kan ra tu isnai ban kar khui ngi wepi wei ki baca skor kani ka por ka Bible study daga jing shampang daga jing ka jing laban kam ye ki ba kanjaman sem ye ki ba me mala bo hakten ka jome yala minga ku mushakri urit jome trai ha ka jing penshai ka kten jome kat ka ba me hi mala penshai nga ye ka ta hi trai bangan la ru ban ye tholam ye ki weipat to sngo ku pai ki ni ki jingker pat ki jongi to the map ki pop ki ringkang me shamngi na banga pan ki ni teng Jesus Christ amen te menta ka sngi ni nyepet ye ka khot ka ba life ar haduk ka ba life san kitu ki khot ye ki banga omentan ye ka bangila skip no la ni ngila ino swasi por dengan puli ni ki khot to nang te ye ka pharsi no ding dombur haba katanat jung u kala khilong bat kaseisla pitep bakalior kala jan kumjo mafiru haba finye I kini ke baro tutep bakalong hajan ha kijing khang sisang ong hafi kani ka patang benriu kan omlet no tat onda la pendap no ya kini ke baro ka beneng bat ka khando kin let no ndrei ki tien jonga kinom let no satya te hakijing puli jongi hakini ki sipho sin penlong ye ka Bible study ki bangila yo lor ka gospel Mathaios nong bar sau ngila puli be ya ki bo trai Jisu uang ki banja nado ka khot ka basau ter ki banja shwa ka jing pendap ya ka gospel ya ka jing ilop ya ka gospel haki jet benrio baro na do ka khot ka basau do ka bakhat lai ukran phang ka jing kita ki namsniu phang ki jing yap khlam phang ki thma phang ki jumai phang ki jing la ben phang ki jing penyap ya ki brio ki jung phang ki jing ya de parlok phang bak ka pop kan man khrau bat ka jing it kanang rit kanang duna kanang peja bat kum ta ter bat wong ya kani ka gospel jong ka hima anyalap haki jet benrio baro bat hangta kata ka bakut kan sawan ka bangi puli pat ka khot ka bakhat sau ti na ka khot ka
khatsan dotar pan ngi pulis phang ke ba kaban ja haba wan tau nong sensyar uban le blay de uban yang kata ka jaga kentang Jerusalem kum kata ka jing ijli ba la pendo hai ka jing ijli ba pendo bala tho lupa do ya Daniel nang tho lupa bo trai Jisu ru ko tiu bara bo wan tau nong sensyar bangi so tho bo de to mrat khlau kan sa don pat ki jing ja ki besir khei bha bo trai Jisu umahami ki brio ki banget ki bas skori kten jung bakim nan kam sho bane phai se yeng bane semi ki ter ki tar jung ki jan ki na re bikin mare be ki lom kin mare ki jaka ki bak ki bak jaka baki oban ri na kita ki jing jenjar ki ban wan baru ongru bakin mi kita ki brio ki ban kamile de baki de Christ saki brio ki ba yalap sipang jung kita ro kinong Christ udan hang ni udan hang tai hari khlau udan ha kani ka jaka jar lani ka pulit ban yadaya ki brio ki ba kwa sisa ka jing sisa wong ba kanam long kamta ndai ka khot bar funyo wong kumba ka chai ka kumba ka mino kalili na mingi bat ka syai hadu sami kumtaru kan long kata ka jingwan khun brio trai Jisu om bakan ka jingwan jung kan long ka baki brio baroh kina i syai kanum long ka bori kanum long ka jar kumba don giba persyang ban hikai gumta bakata ka jingwan jung ya thu ki khot pat giba arfu khandai laipoi ya thu bakan long kumno bakan shwa bon wan i pau kan don shwa ka jingja ki jing klah ka maryang bagasngi hang te beneng kan num ai shu ka jing shai lani kan long dum ubnai ru num ai jing shai ki khlor kin ham nang te na beneng bat kin don ru ka jing pen khnyo i ki bon jing ki beneng kamat ki jing klah ka maryang ki bakhrau bhau lukas ong bakin don sa ki jing at phlong ki bakhrau ka duryau kin don ki eryong ki bajur ka duryau bat kumta kan wanra ya ka jing septieng ya ka jing ir ha ki brio kan wanra ya ka jing lenga baka ka ni ka banja te kita ki dei ki bo trai Jisu yu thu lupa bakin ja baru ang hadin kita ki kan wan kata ka sngi ka ba un mi pau bar kadkhat ka balai pho ong kita kentien anda kumta te ka dak ukhun brio kan pau habneng te haba ki jet benrio hei te hang ta ki jet benrio ka pathai ki nya lenyar lampat haba ki ni i bo wan ukhun brio hakil obneng da ka bor bat ka buram bakhrau te na ka ni kadkhat ni la puli bo trai Jisu ong ba ka jing wan jung ha ka sen ka ba ar ka sen ka mning kong ka dei ha ka jing wan jung ban kha ye u kum brio ha ka ni slak hando ka jingwan long brio jung ka sen ka baar ka di ka ni ka jingwan ha ka bu num wan sido khando rei unwan ban mi pau hang te sun beneng ba ka ta ka jing mi pau jung te sun beneng kan long ka ba shai ka dar kum ka lele ka ba shai na do mingi do sep ni ba wong ni ru ba ki jet ben ri ha ta ka por ki jong ka pathai kin ya lai ha ba kin iu kin ya lan nyar lampat bakini i bo wan khun brio hakil o beneng da ka bor bat ka buram bakhrau te ni so tho bo trai Jisu ubatai shai baka jing mi jung to sin beneng kan long ka ba shai bat kan don kat bat kata ka jing plan buram yu mini i kata ka jing don bor ka jing khrau ka jung kata ka buram ka ba tingsan jung te beneng ndai tang ki banget ndai ki bam nget bro ni ilang Baginya lenyar lempat kita ke bam sim senia yu kita ke bala kenta yu kita ke bam sim sngap ki ktien ki jong u lani ki ktien jong ki sakri ki jong u kat bakidang yo kapor ban sngap bat ban rai balai namar bak menta ki skin so thu bagala wan gasni ban pan jingkhen ban bishar bakin sa wan ki jing bishar hadien jong kata ke jingja ten rei nagamenta kitu ki banget pat kanum long kumta kita kinum lenyar lempat kitu ki balanget ki bala pdeng U Trai Jisu
hakani ka jingim ka badan hasla khando bat khnung bat khna bat rangba bat samla bat temen kat kito ki balang u bat ki bala yaine hadu kata ka sngi bu wan mo yaki kan long ka jing kaman bakrao ngile puli sipang kata hakini ki bible study ki bala dap hakaba khandai ngila puli bha sipang kani but kai ka ban jai kini ki ba khami ya ka jingwan ju ka khot ka ba life way wong un pha no ru ya ki angal jong u da ka jing sawa ba khrau ka turoi bat ki nya lumlang ya ki bala jet jong u na ki saul air nadu ka bakut ka beneng hadu ki bakut jong ki try Jisu kita kapor na ka banta kita ki bangit lani ki bala jet jong un pha ya ki angal ki jong u kandan shwa ka jing sawa jong ka turoi ka jing sawa ka bakhlan ka bakhrau du ka ta ban pen sawa do angel rangba jong blai ko mangi puliru haka kitab jing pen pau bot kom juru haka haki sithi jong apostle paul sikenong thessaloni ka nong ka sithi bani kong nong basau khot ka bakhan riu bagan non ka jing put ya ka turoi bat kan sawa jam te sun beneng bat haka ta ka por ki angal ki jong try Jisu da ka hukum jong kinwan hiar shani sisla khando bat kin lumlang ya ki runget ki jong kita ki bu ong ki bala jit nangni na khando kin ra ye ki shatei sasin beneng hangtei habadon try Jisu bat hangtei ban ya shambat u bat ban long bat u junom ban long bat u hangtei hakate ka hima ka jong hoi kam dei ka bak ka ta kasien ka bakhadu bo try Jisu nuan chi ka pathai kam dei ka ta kasien ka ba ar ka dei ka bakhadu kan sedon sa ka balai bo nuan pat ya ka ban sin syari ka ni ka pathai sejar snam ko mangi puli ha ka kitab jing pen pau pat ha ka lanong ka ba arpho ba ha ka ta ka por ka bo nuan unwan lang bat ki tu ki ro khoi ki ba ulalum ling ba ki angel jung ha ka ta ka jingwan ka ba ar jung te jingwan ka balai ki kila don lang hang te bat u kila don nadu shwa ka jingwan ka balai nadu ba ulalum ki ha ka jingwan ba ar un sawan hiar sagani ka perthai un job ya kita ki bor jong ka jingdom jong sutan jong ki iem jong ka perthai ki be langlok badu sutan un job iki ringkat yau tau merat khlau bad yau ta unong itu lupa balam ler bad hadien bola job iki un penyap yau merat khlau bad yau tau nong itu lupa balam ler da kata ka white lam arliang serti ke jong hoi un bread yu anga ka katkum ke jing thu ka kitab jing pen pau kan nong ba khat khandai un bread yu ni sha du job ikini bro ar but kini ar ki jing thau to mrat khlau u baning kong bat u ba ar ki dei la se ki baning kong ki ban poi sa du job na pdeng jong ki jing thau baroh ki ban poi sa du job but hadin kata rengkat bat kita giru khoi ki bla don rengkat bat u kita ki bla jet ju un sai sensyari kan ka pathai sejar snam ti kata ke dei ke jing kolar kata ke dei ke jing sisya na ka benta jong ki bangin bat kani ka khot ka balai foi ke thu bagini ki angel ki miss yano noru nadu ka wei ka dong jong ka pathai sudu ka wei ko mangi ong kitin khasin do ki sau dong jong ka pathai Marcos Lucas ki kran chepang dei tang na kani ka slak ndo re na sin beneng ru namar ba ka ta ka por la se la bandan ki banget ki badang shong airplane ki badang shong ha ki no ki ling sun ki rocket lani ki no ngimtep te bat kata ka de ka jing kemen jong ki banget ten re ka bo try Jisu ko mangila puri pat ha ka khot ka balai fun re ka bo kan shai kalong bam tip ya mano ru ya kata ka sni ka bo wan bat kani ka jing bam tip ya ka sni la se ka bu ya ka jing kali ka babun hato nginum long mo ki ba kendit nginum ngat mo ka jing kendit aba kanwan kata ka sni susu yu thoru ka khot ka ba safoi kan jayu kata ka por ba ki tiki angal kinwan lum ye ki balajit
Namara ka perthai to ka por ki nyakhle ki bala jit bat kita ki baklam tre ban pdeng yu Jisu. Kindang ye trai kam lang, kindang ye songkai lang, kindang ye le football lang, kindang ye le badminton lang. Kindang ye song lang hapo kanu ke darbar thauan ju kanu kari. Kindang ye trai lalaki kam. Kidon ki banang song po office. Te kum kanuk sa Trai Jisu ka ban ye dei bat kitu ki por ka ba udan mo ka perthai uong arnut ki kan thai kinya teliat khau haki mau teliat ya ka wen simno ya ka wen ino kata kamut kata ka ban simno ka dei ka bala jit kata ka ban ino ka dei ka bam sim tre ban pdeng yu Jisu yo wei ubadang ya rap halingkha arnut ya don yo wen simno yo wen ino ang tu halingkha Lukas yatho shisho na lor jong kini kila wong arnut kinan hajing thia ya wen simno ya ka wen ino lani kabamut ba kalabanong kanu ka por jong kajing im jongi gibreo ka por thia ka por tri ka por songkai kanu hakata ka por kandan kajing penyakhlat kumingila puli haka Bible study ka basi pho jong kani kalnong barusau bat kumta kata kerukom kanja kan peni sibon kajing lingok ka bakrau dan kajing babi kajing linyar kamtam kitu kibaya dai kibaya eat bathon iwe iba klamnget U Trai Jisu in nyar in yam in pangnut namar ba iman lani para jong ibalanget U Trai Jisu bat ibala ye tho ibala ye kren ye kerpat ban pdeng no U Trai Jisu ban kelah bamat no re pen lani ipentut bat kumta hakata ka sngi ni bai ila kiu no site sebeneng lambat kita ki angel bat kita ki weru ki ban let site sebeneng bat ka jingyam ka jinglan nyaru kanong namar kata ka daw de kata ka dei kai ka banjia dan rei sepang kata ka sngi bat ka pot Trai Jisu lo ong ka khot balai phun rium dan batip ki angel jong blai ru kem tip ma u yela diru wong tip bat tang ukpa ubatip tang ukpa jong bahabeneng batip ubulong blai ukpa te kata ka dei ka jing sisa dan rei ino sa engi kata ka dom Trai Jisu ai engi ya kidak kisin lani ki kenja sabut ba habakin ja ki bukum kita ki por kita ki ya ngila ban suthu bakal ajan lani habak ki briu kin long kumta ke jinglong briu ke jinglong do kan long kumta kata kal ajan de ha badai bat ke jing suthu ki ayom bat ki por bagi suthu bakal ajan bha Trai Jisu ai dagani ka parsi kaba ngala puli menen sedang kabangi syam ke khot ke life ar do life san wong tonang te ya ka parsi nau ding dombor haba ka tanat jong u kala khilung bat ka seisla pitip bakal diur kala jan ai da ka nuksa ka baki breu ha ka to ka por bat mangiru ki ba mentangi so tho bha te hoi ha bai dei bat unu jingthong tau ding dembor tele sengim de I than sibon chanien reu don hari khasi ko mangatip ba dan ki don ki jaka hari khasi umi bha badu so jong uru tau so dembor bagi ong ka paring u fig tree u ding dembor la ni u fig fruit la ni u so dembor ude babang bha bagi snaru ya ka jam ka babang bha na uta ting ngin kan mau ba kani ka jing ekran jong Trai Jisu ka dei bat ki sunran bat ka dei ka jing ekran ka bau ekran bat ki halor ulum ulit ban ye thu igini ki jingja kat bagi dai syong lang halor ulum ulit ubalong mar silyang bat kani ka temple kadon ka Tham pdeng te ulum ulit bat ka temple ki long mar silyang lum bat ka ni kani jing ekran na ka jing kli jong ki sunran sepang kisni ba lano unwan lano ba ketiki ki kenjai ki bolai thu lupa ba lano ka bakut jong ka pathai ti haune ulum olep kidan kini ki ding kham tamu ding olep
na kabala ai kateng ru yau lum ulip dan ru udeng dombor umi sibon bha but kidon ginong tho commentary ke bong la se hakapor bo trai jisu shong lor lum ulip bagi senran la se hakmat jong ki udon udeng dombor hang tahajan baru trai jisu pen isnan dau tau ding dombor ban yarap iki ban sungthu ya ka nuksa ka bo ai lani ka jing kai ka bo ai bikin sungthu ya ki por ya ki sngi tuong hang to ka jing kado jung u yo ding dombor ong haba ka tanat jung u kala khilong bat ka seisla pitup bakalior kala jan te haba ka tanat jong ding dombor ka khilong namar balai hadien jong ka talang te ka dan ka jing lai luot ya ka ya ki theki jing dan kam ki jing bam ki ki badan kam bha yo ding ulip lani ding dombor ki badan na thina po khando kasdang ban kiyo sejrong tegini ki tunat kidang lung ki lasdang ban khilung bat suki nang tupan dah bakala poi ki theko nang thina ki tanrai jong ding kisdang ban imbyang ki kisdang ban nakat jing i terkhong ka tlang nang ta dah bakilas dang ban im katuka hapo katuka jingbam hapo ka kersoi ka kanat bat kumta sedang ban mi sa kisla kumta sedang ban mi so tika Ukraine sepang kata kapor balat habway balat khilong kitnat jong ding dumbur te wong ka ayom pat kabayadai ba kata kapor kadai ka ayom kum ka perem kabangi tibha ti habala don ha ka perem kamut ba kalior kala jan bha trajisu kuran chipang ba kalior kala jan mo wong ni bat kisaisla fitip ba kalior kala jan ti wong kumma fitip yakini ke jing sisya na kamariang kum taro phi dei ban pai nuksa hakaba kenjaman sim hakatukhat kabalai fulai wong kumjo mapiru haba pinyo iye kini ke ru baroh tutip bakalong hajan ha ki jingkhang tu kata kalior kalong hajan nomor bala khilung kitna jong ding dumbur kata ka jingwan jong uru kalong hajan ha ka jingkhang lani ha ki jingkhang namar ba kini ki jingjia ki boleh thu aswa kila sedang banja kumbala sedang ban khilung kitna jong ding dumbur kum taru kalau jan kaliur kum taru kumbala sedang banja kini ki jingjia ku ya thu itu ki dekat ki bahswa hadu ke dekat ke balai fuai kum taru kata ke jingwan jong kala jan tu kai ke jingarap nang ni kejingirap nang ni kalau ba luan la nang imtip thek ya ka sni bat ka por bo trai jisu nuan ringila ban pet ya ka jinglong ha ka perthai iki e ki banja ka perthai kito i bo kran kito khot na do ka khot ka basau ter bakin wan ki brio ka keteng ki jong u ki ban ong mangau bo kris bakan don ki thama bandon ke jingele kejat benriu bahkan dan lu kejing yap tham kenam sniu kejing knyu jumai bahkan dan kejing siapan stom banyi ki break jung u kandan kejing siapan yap ter tu khot ke ba khanda sifongi puli kum tu bahkan dan ru kejing de lok nani kejing ya de perlok no dagi para kristan nomor kia thut no kandan ru kejing mi jong ki nong itu lupa balam ler ki ban mi sibon ki ban syukur sibon kandan ru kajing roy jong kapop bat ngi so thu bawa dah kini ki sngi jong iru kapop kalanang man bon gumo ong ni kandan ru kajing peja jong ki bamun kajing i kan man khret kajing i kata kadai kajing ja ka ban ja ka perthai bat hang taus ong pat ba uta wayene hadu ka bukut uta kain ubanyo lajim khot ka bukhat sau soong
Baka gospel jong kani ka hima nyelap ka pathai baroh ka banlong ka jing phla ki kanja ban riu baroh ando kumta ken kata kanja kata ka bakut. Tikini kita ka jingja ki bo krenta ka be sri mi kata ka jing khelung jong kitanat jong ding dombor. Batter shu sakitu ki jingja ki bo batai nado ka khot ka bakhat san hado ka khot ka ba arfun riu. Tinga kerpat ifi ba fin puli biang daladiru ikitu ki jingja ba fin ngap biang phila ban download na ki YouTube channel ya kini ki video jong kitu ki Bible study ki bangila ya lingba na do ka khot ka baningkong hado ka khot ka ba life way ki khot life riu sau pho do sau aru khnang ba pinyo yok sai la da phim pat ju ngap menno ro to but haka don kini ki version jaga Bible kum hakata ka Ethiopic version but kiwe ya kani ka contain kala one long ka tu ka bangi puli hei kala kalong hajan tu tip ba kalong hajan haka Ethiopic version ka bolong ka ni ki Bible ki bala khamrim ka ba ki panan kam ginong Ethiopia namar ginong Ethiopia ki long kristan nadu kitu ki por jong ki apostol ka ong da ka contain ulong hajan haka chika man ong tu tip ba kalong hajan kidon penban da ki contain tu tip ba ulong hajan ha ka jingkhang te kham su dei ka ta na prakhat ba ong ha ka jingkhang mo dei Trai Jisu ba ulong hajan ha ka jingkhang ko mangirwai ke tu jingwai ri Bible mo Trai Jisu yang ha jingkhang te Yohanes ru hingamot u Jacob ru ha ka sithi ke jong u ka ba u Jacob ha ka sithi ke jong u ka nong basan khat bakhandai upan kam na ki contain ka bai dei ka bai srim bha wong tuat ye kran khnyum parlok hi ko parabngai bonam penram ye phi ha khmi utau nong bishar u yengken ha khmat ka jingkhang te kata ka dei ka jing sisa te Trai Jisu hadian kata uang sisa ong api kani ka pateng bandril kan omlet no tad andala pendap no ikini ki baroh te habu ong ni ba ka pateng bandril kan omlet no tad andala pendap ikini ki baroh season perkhat smo kumba ketu ka pateng bandril ka ba ki im ke senran ki jong ka por budang dom na ka pathai tele da kalong kumta te kamut bola de wan gala da perkhat kumtan rik ka jing sisa kalong bo ompat wan kumbo ong ka khot ka ba life way te kalong korkom keren ka jong Trai Jisu ban ai ka dur ka dar bale siu mut ban ong ba ka jet ban riu jiu kampat ja kanumpat ja tak ada ban ja kita gi lani kala ban long hiru ba kani ka perthai kampat wai ha ban wan gini ki te kala ban dan lala ka jong ka jingmut te hoi la da syukran betang ki tu ka pateng ban riu ka bala jia te ka don ba kata ka dei ka jing penjot ye ka Jerusalem namara ka khot ka bakhan riu hado arfu ar kitu ki contain ki bo yetho kitu ki jingja ki deiru shefang ka jing penjot ye ka Jerusalem da ki sipai jong ka himarum ka jing penduk khot ye ka Jerusalem bat ka jing do snon jong ka hima Israel tenloi kata kam ketu ki jing kran kim ja kinum ja tang ye ka tu ka por reu kran ru sifang ka ban saja ha ki singi ki bakhat do to ti kat bakat dei kata tamo Trai Jisu kwa ban pen scam ha ka jing mut jong ki breu ki jong lani ki to baroh hi ki bakwa ban so tho bha ye ki ban saja ka ni ka perthai hadian kum ki breu langi long kristan ningim long ngi dan ni ka jing khaminanti ye ki ban ja ngi so tho ka do no jungi ba ka ni ka perthai ko ka sing kan sawai bat bon na pren jungi ru ngi don sha ka ta ka jing perkhat ka ba sngur po ka do no jungi kan long kum no hadian bala wai ka ni perthai ngin poisano kan ja kum no yengi ba da teng ni yo ye lagi jong gi jing perkhat
laling yo la dagi jong ki nongrim ban ong kan ja kum ta nrei na kalyang jungi kum ki kristan kum ka balang kristan ni kwa ban thu ya kini ki jingsha kum la tho ha kani ka bible ka ktien ublei namarang ni la tho shai ba kandon kata ka jing kut jong ki baroh bad ba ka pathai kan saduno bad ki baroh ki badan ka kata ka sun beneng kan saduno tibat hadirin kata kan wan ka jing bishar kandon ka dujok ding handala dep kata ka jing bishar ka ban bread ya kita ki bom sim pengsan kat kum ka hok ka jong blai ndrai ye ki topat ki balangit hau Jesus Christ kum nong penim an pengsan ye ki bat ki nyo ban net ka hima ka jong blai ting ye thu ikini ki om na ka banta bangin smo ban ong ban pen bori phi lane kanu ka jing perkhat ring ye thu numar ba kadai ka kamram ka jongi ban ye thu ni si thu kum kalong bat ka shong phi ba phin rai la phin pdeng ne phin pdeng ya kini ki kentien ki jong Jesus Christ lani kini ki ke bala tho ha ka bible kedan berbor ka result jong kanu ka jing rai jungi la dangi rai ban pdeng ban nget kata kadon la ka jong ka result kat kum ka bible ko ong ka de ka jing pen em bat ka jing em bom jikut ha beneng la dangi rai ban kan tat kadon la ka jong ka result kat kum ka bible ko ong ba ka de ka jing yap ka ba bom jikut ha du jok ding ka jing jinjar ka ba khlam kut shu hang ta ti kanu na kita ki ban ja ngim tip ndri tang mangi simat ki ban tip kat kum kata kepada nak donot jungi kat kum kata ka rai jungi ban pdeng ne banum pdeng te ila polisi ka bukut jong ni bible study te to kum ki bakwa ban pen khre ilde ki bakwa ban long ki bala kloy kata ka sni ka bo wan U Trai Jisu tong in yai sharai kambo ong ka khot ba safuar badagani ka jing sharai jungi ru tong in yai kan mau ye kani ka farsi ka bangila puli mentan namar ba abang idon kata ka sap hangi ya ka banyai perkhat ya ketik ayom jong ki jingthong jingtap kumuding dembur ba ki talat kin apa ki khilung usla ulas dang bansei kum taru kalior kalajan kum taru bangin pet ya ke jinglong jong ka perthai ba kilas dang banja kitu ki jingja ye ki baulai thu kata ngin sung thu ru kan no ka jing jan jong ban nginang long shu ki breu ke lo pen khre iladi te to blai unang yelam mingi hagini ki jing puli ye kani ka lanong ka baru sau ban nginang yo ban pendap bahaya ka sngewbha ban ye kan maulam ki jing duai na ka benta jonga pan na ka benta jong ke benta jong ka balang hi ha ka bayadai ru bat kini ki jing pen khre na ka benta kini ki online service long ba ka YouTube te tonginya penwai no ni aingo eme try na ka benta kani ka por ka bamela aingi bat tukar khu kan rat ki baroh ki bangila yo ban puli na ka ktien jome ki bangila perkhat ngila phliu kani ka por khanang bakin long try sisa ki baseso bangin yo ru e ka jing start ban bishar ban pej bania ki baja hagani ka ayam ka pateng ka jongi bangin songtho adu ka no ka jing jan jong ka Jingwanpat ka jong me kalong khanang ba trying nong ki breu ki balapan khre ilde ba ka no ma ka por ka ba me wan rengkat bat ki angel jong me ban pau hong tai hasin beneng bat ban sawa ka ta turoi ka ba khrau bat ba min sapha ki angel jong me ban lum mi ki breu ki jong me nin long ru ki bala khre bat ki ban kemen ha ka ta sngi ban lang bat ki wei pat ki rungen ban shem bat me ban long bat me jiunom a try sneiru to ai ka jinget hangi baroh try ki bi sngo ye kani ka ktien jome ka jinget banyo hado bandamat ye ka jingim bom jukun ye ka ba me molecular ha kita baroh ki ba sngo bat ki ba pdeng ya kani ka ktien ka jome ni pan kini ka teng ka badan botam ka jong try but nong pin bi jing Jesus Christ bada ka ba wai no ru to ai ba ka jing ai ka ba dab yang ka ba karhai jong ka jingit ba ka jong bleu kupa lam ba jing slok ka jong man sem khoi kena shong karhai lam bat ngi
kum kabalang hang ni kum kirunget ri badan hak ni bad hak kelang setelah kepercayai menta bad du ala kataru amen.